bangai ke ting pensai kam dei bang kwa ban penrem ne ban nyu benyi pi ka constitution ka long kum ka jingete kular hakanu jong ki member na ni khot jong no no kaseng but kani kalong kum juru ya kaseng BPP kaseng BPP amdei balashu penyat ya ka dak taka jing snow jong wei ni simet hemrengi don la jong constitution ka bangi la shim karai ben priang ya ka ha ka first state convention jong ka party ba long house nem acara wei but yakane ka constitution la priang ru da ka election commission of jongkari India but yakane but halor kane constitution la yo ru ban itu ya ka voice of the people party kum ka registered political party but minta kum ka state party hang ne ka jala ka jungi te ngakwa ban ong hang ni bakitu baro ki ba la join ka party ki ba don gijing tu ban join ha ka party ki ba ko ala apply ticket ki ba yo ki ticket but itu ki ba temu ban apply ki ticket hagi snam ki ban wan la kalong election MLA MDC MP ru baken sobha ban pule ya constitution jong ka party ni priang sobha ya kanu ke jingkin tho hapo ka party lada kadon ke jingai like na ka constitution but india le ka bala hi ne kaliam juga party ban ya kum ka constitution habai barat Adalbert i join sa party shwa ki election arajar arpulai ka nila don laga jonga constitution but ngathai i ba Adalbert nong room ru ila pule ya constitution shwa ban room sa party hangni habangi pej ya constitution ke jongi ngakwa ban yathui pi bahaka article ka basan ka clause ka balai ka kren chapang ka taka election committee kadon article election committee kata ka de ka state election committee ya ka ba ka state executive committee kadon ka por ban thung ya ka but haga district level pare kadon ka district executive committee ka ban thung ya ka district election committee hapo juga district gidon ka circle tambah ka circle gimdon da ke election committee ngibo betang ka circle executive but kani ka circle executive kan su forward dan kan su pa gi kerteng baro chung kitu apply ticket sa ka district election committee but ka district election committee hadin bagayo na circle kan la ban pa biang pada itu ki kerteng sa ka state executive committee ringkat bat ki jingkin tho ki chongka henry ya ka penrai ya ka ticket ka syong bai ha ka state executive committee apa pipet hang ini kamdon ka kerteng bangnong ba ya ki kerteng hap ban ya ling ba UMLA ula ban long udai hinga tharai member ngampat hakan ke bentang ngam krem 40 la udai ni member chongka circle but most probably udai te henry ha ka district election committee ka syong ha district executive committee ke jing start ki yanu bantu te but hang ni thinlap ba ha district but ha state election committee kamut kala ban don ki MLA kala ban nam don ru ki MLA kili ki committee ka syong ki start ki committee bantu ki but hang ni constitution ka klem ong ko mga ong mane ba ya ki candidate ki ha ban recommend la ne ba ha ya ling ba na UMLA na UMDC la ne UMP te hang ne pin pe chin diat kani ga rukom jit jongi ki candidate minta ka kanti ka compare namar balai ba ngimpat don ya ka district election committee namar balai ba ngimpat don ki circle namar ki nang yebun kam ngimpala bahawan organize ka party te ki circle ki bun ki circle ki bang ngimpat form empat sena ke district election executive rung empat sena sekadar ke district election committee rung empat lapan sena te ke simbe halor ka rai chung ke state executive committee ban le ya ke kam ban jit
ya ki kertong kadega kam jongka State Executive Committee. Te ngila le ya kata. Te hakan ga kenti jongka MDC election. Ngila ai lại lùi cắt ki ba pha ek application jongki ban submit siaka State Executive Committee. Aka State Election Committee. But the State Election Committee there kan sapani ki feedback but manu pada kila ban ai ki feedback ki jongki siaka State Election Committee. Mdan jingkhang kila ban phone kila ban an ai ki jingtho hakwe dei ba kitu ki ba apply ki ticket. The State Election Committee hakijing start jongka haba kala yo ya kita ki feedback ijing pun sngau nagi babon te kasa raya ke kerteng jongki candidate banile ya ka election ho ya kat kum constitution ka State Election Committee ke dei ka bor ka bakhatdu ban rai ya ki kerteng jongki banile ki election hinrei as a matter of convention kaba ngila vote number kene ngila le na du ka MLA araja rapulai haka MP election tementaro ngi vote hi ngila penlong ka kum ka convention haya kaba naka State Election Committee haba kila jet ikerteng kila finalize ki pha pada saka State Executive hawi dei bet kene ka constituency bi dei bet ka mau khar penforum khana ka jaya mau prem kene ni ka State Election Committee kala dep penkre bat la mut ban wanra no kini kerteng haka meeting chung ka State Executive Committee haka arpoi trek banai Oktober arajar arsa Henry namar ba I barit Edelbert Nongrum I lakarpat ingi bang hinampat yakren yakini ki atli seat namar ba imdon sani enom la ban aten ki meeting ti kam tangi dung la postpone but ya kan ni early constituency ngila rapat sya ka we per State Executive Committee ka balong ha ka pratarik banai November arajar arsa rengkat bat kitu ki we pat ki kerteng ki bami ha ka second list te ngila kumno te hang ni iba Edelbert iladon ngila keren ya kita ki kerteng te ila pen snow ya kata ban ong ba hap ya ling ba ki MLA ba kumnu ki kerteng ki bang claim recommend kimi ki kerteng ki bang recommend na kawi constituency kimi sa kawi constituency kawi kalong ba hang ni ngaku apa nong ba ngilai keren ka meeting but ngilong ba haka constitution ba kamdon kum kata ban hap ya ling ba balada ngiong ba haka namar ngila free constitution takadur ba lada ngi haban penya lingba nagi MLA yaki applications ban recommend ki MLA la sha de yele MLA manu ban recommend ya kerteng jungki applicants but ladangi ailat ki MLA bakin le kum ta la sha ki MDC kin ong ba phiap ya lingba janga ti la ngintang don tang saugut la sha ngin bungut ti ladangi persang ben ngi le bakla menta kabut la syai kan angkul masuk so ting nado ben kong nado bangi frame constitution gila frame kata kadur bahkan light na huri hura ban light na gajing kulmar bahkan ni ajbek but kite kumta State Executive Committee ka claim pediang gila rai bet ya ka kirteng balapha daka State Election Committee hoi hak meeting ila ong ba ngam pediang ya kata kamlele ngila ong hi bagi day record hak proceeding ya kajing mempediang jungi tangba hak no kono kakenhun lada fi pediang lana fi pediang ya garai habala rai kajing isa karong binding but lada ki bre ki badai ki babat ya kanong rim jong kaseng kanu kono kaseng balada dai ki bre ki badon ka discipline hak kajing long jong ki om dai tang bakin pediang ya katu habala rai but kidairu lada don ba question lada don ba kili jingkili bakin ya dah ka jingsa kata kadai kanong rim chong kono kakin hun ndai kai ke basungsi long ba hajaka ban long kumta ke mi pen ban sa ki media ka bade kam yang kam sem ke mi pen ban sa media ka bakno ba ka
State Executive Committee cái giải lại cái nhau bên thì na cái liang jungi ngim dan de kom kata hendai ngi ya kat kum ka constitution hoi haba ya kerana constitution lada phim ko ngu lada ngan ong lada phim su hun ya ta ka constitution ka balachna phim su ya hap ya kita kikin don cuma constitution ka don ka procedure perkata ka procedure kalong ba pen wan ra ya ka ching terwa pen kala ya constitution dan even ka proposal for amendment to the constitution te kani ka proposal phila ban le ban ngin sarai kani state convention Pak state convention kan sarai lakin priang ni kenom priang ya kata ka jing terwa ban pen kala ya ka constitution ngam ong ba constitution kala long ka ba tabyang bet sebak ka bom don jing bakla syo henry kat bang impat pen kala wala da don makna ka jing duna i hab yai but ya kata ka jing duna jong ka tat hadu panginda pen kala nambar kani kam dei syu tang ka constitution ka ba issue as pentrikam ka diga legal document ka ba la itu dak election commission jong ka ri India ya manta ngin concentrate be ke MPC shwa idang ka hi ga we ga long ba ngi focus ngi pek ya ka thama ka badon khmat te ngin le shwa ke election ini pek ini le pada kumru kata tam expect ba ka party jongi ki record chong ka party jongi kin long ki bri ba don ni ka discipline